Shubor Snem jong Nongsan Hima. Kasara mulai hakasi thoding telah syak tungkum ka Archbishop bertemai jong ka Canterbury kabalong ru kanong yalam joki riunget joki prapusan million ngut kinong buat Anglican haka pertai bat ka Kynthei ka Nyngkong ban bat yakni ka Kyrdan Hapoh ka Histori ka ba khat saus pa Snem kamulili ka badan henripu lai Snem la penong yaka kum ka Bishop jong ka London house Snem arajar khat pra kabalong ka Kyrdan ka balai Hapoh ka Church of England hadian joki Archbishop jong Canterbury bat York Syaban syapan kentang Hapoh kabalang kamulili kalatray kum ka nurse haki hospital ha London bat hadin kalalong kum ka chief nursing officer jo ka England kamulili kalaong haba ka jubab ikajinghot ukres yakani ka kam syakri bathamai kali yakani ha ka ju komensi man syakri yo ublay bat syakiwe ki bakershan ya ka nadu ka Nyngkong baka yo ya ka jinget ha ka por baka nang samla kamulili kalaong ru ba haman la ka benta jong kata ka jinglong jingim nadu ka kamnos hadu ka jingim syakri kristan kala yo ban nang ban sengap bahai ki briu bat ya ka jing penyat lenti jong ublay ban watlat ban penyaso ya ki briu ha ka jinget bat ha ka jingkot u Justin Welby u Archbishop berim ula I no kam ha Snem baladap namar ka jing mam na jong u ban pentip syapang u John Smith bala syak kano baula kta kti ki khna shenrang ha ki Snem khat khandai spa nyopo bat khat khandai spa prapo